Khubor ka Pyrthei TV. ALS, India's premium IAS coaching institute since 22 years, proudly announces face-to-face classes. Now, study from best IAS mentors from Delhi in Shillong. Admission open for IAS 2024 attempt. Register for the orientation on 4th August by visiting MIIT campus Brookdean, Dhanketi. Batch begins 7 August. Book your seat now. Call 8257 865 257. Kakhatlai Tarik Nailar arhazar apulai. Kadai kalungku sengiyap kabaar jong General Secretary Barim. Kahnyadram National Liberation Council ni ke HNLC. Uba Chesterfield, thank you. Kibahiyang asam kiseng bhalang bakikunhun baper kilakan mau e yau ba che. Da kabalik bu sentiu halum jingtap jong u halau mali. Kani kalungku sengiyap kabaar jong uba che kadai kabak compare nambagi dekat jong ke HNLC ru. Kilawan mi Pyrthei hakmat kipat ba ban bu sentiu bat bantap ya kalama jong kaseng HNLC kum kadak jingburom yang nong yalam barim jongki ubala syasiat yam haki pulet asna menshwa shwa ya kani ke sarkar kalabtha ikirkhat jong HNLC baki dei ban lej bu sentiu hakapor prabajimen stem ndrei ke HNLC kam sngam bat kalalen hakachokapor baki lej kipat ba General Secretary Bamenta jongkani kaseng ula berngam ru ban weng ya ka jingya kren ya suk lada ka sarkar ka khanglan ban lejbu sentiu hakapor mensingi hakasien ka benengkong kata kinong yalam jong ka sengking atiar neutral National Liberation Council balasha ken bean ki balawan yu kjat shak Jylla Meghalaya na ka benta ka jingya kren ya suk bat ka sarkar Kilayo lad ban rakhi ya ka jingdam ka balai phundus nam jong ka seng ni ka raising day haka khatsal Tarik Nailar arhaja apulai haka jaka sa jongki ha inspection bungalow jong ka MEECL Riboy district haka klipman balapen her ya ka lama jong ka seng inong yalam jong ka seng klarwai ru ya ka jingruai ri nyautrem bala shimru ya ka salute da ka jingalam jong vice chairman jong ka seng uba man bhalang jirwa u political secretary uba aristorwell thongni u foreign secretary uba phangkupa dingdo ki angut ki PSO ki bakanthum ya uba storgi lingdo bat uba ai borlang marbanyang hagani ka sngi ki nong yalam jongka neutral national youth front bakanthum ya uba sadan bla ubalong uksyang jongka seng HNLC banyakran ya suk bat ka sarkar kila sakhilang hagani ka sngi Da ka babu hakmat ya ka thok man yarab iki khnarin bat ikin thei ki badan kam ke jingarab bakarki hakaleng ka Jylla Meghalaya barok away katanat social welfare jong ka sarkar Jylla haka khatsal Tarik Nailar arhajar arpulai kala menjur ban penkha khatsal Tarik ki post ki ban pentelun ya ka jingtrai kam jong ka child helpline service lingbau number iwei not khandai pra Kenang baki kenarin kindupla ban telefon yau new number habaki man ikinu jing haka jing ka jongki but haka joka poru lapin menapat ba yau number iwei pra iwei ban a jing arab yaki kenthei habaki kendu yakinu jing haka jing kran bikala pathai Khubor menteri jongkatna social welfare uba po lingdo ulai thu baka jingpen khathma yaki khatsal Tarik ki post hapo kani katna trekam kalong hadin bakatra social welfare lingba ka juvenile justice care and protection act 2000 khatsan kala pentrekam yaka child helpline services hapo ka vatsalya scheme house name arja ka khandai hnrei ka jingpen telon yaka kam kalong betang da we ubrio Karkung bajing thu jong ba po lingdo ki post ki balapan khathma ki kanthum yakawai ka post IT supervisor Shpautri ki post call operator kawai ka post multi-purpose but artli ki post security guard ngine phaimentaj ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka Chhattisgarh kare ka wen ki Jylla ka baduk tam ha India hnrei haba phai shakatnat ka kot ka khya ka de ki Jylla ka bawan ba ar bat ka babut hadien ka Maharashtra Kadbak Jylla ki badan hatrai do ki kinthup ya ka West Bengal ka Punjab bat ka Kerala ka Maharashtra Telangana bat Chhattisgarh ki degi Jylla ki baka mangpisa ka Khambon hakatnat ka koi ka khya lapet ya ka jingbyang jong ka tnat ka koi ka khya na do ka mangpisa ka jingla bat penmi pisa bat ka jingla ban siudap ya ka ram
Kindan haduk syiazar praspa ngut kinong syakot sengobha kiba kham kerpang kiban wan mane shimenta ha ka jingrakhi sngi lai luit ke India kaban long ha Redford ha Delhi ha ka ba menteri rang ba aduk kari Narendra Modi un penher ya kalama India ka sarkar kala pen kre khat artli ki jaka shandur selfie ha ki jaka ba pher namar ba katanan ya dari kan pelong ya ka jingya kop shandur dan ni ka selfie nadu ka khatsan tarik haduk ka arphau tarik unailar Anjir khat arngot kinong job way naka way ka jaka shandur barki ba job kin yo ya ka khusnam ka ba shiphau hajar tingka nyawut kibri kula sha tep em hapo khandau namar ka jingtwa khandau ka bajur ha Solan district ha Himachal Pradesh kikin hon ya ram kila la ban sei southly ki met yam bar kila yo ban pelai em ya sangot ki weipan hadu menta ki don laingot ki brang ja rangai Menteri Rangba ke Himachal Pradesh Sukhwinder Singh ula pha ya ka jing ngaulam shakiba hayeng asam jangkilanon bat lakular ba ka sarkar kan ajing arab leki ka National Investigation Agency kala leban khanra ha ki santli ki Jylla namar ba kala yo jingten ba ka Popular Front of India kala ya salamenta ban le I kampentri ban penthun ya ka shongsuk shongsan ka NIA kala lik khanra ha Kerala ha Karnataka ha Maharashtra ha West Bengal bat ha Bihar Kalau yo ban kurup ikibabun ba kitiar harengkat kikot Islam. Ke NIA kalau yo jingtip ba ka PFI ka don jingtmu ban thau ya kikin hon shipai bat kan penklan hadu snam arhajar sapunyau. Shwa ba kan le ikam pentrien ki ba shirkai ha India. Uwe urang ba ubana Uttar Pradesh la mensau nakada ko jing Pyrthei jong ka mobile phone hapla jong u. Uprem Raj Singh ulai thu ba usyo sngo ba ka pla jong u ka khlut bat kumta ula sei ya ka mobile phone shabar bat ula yo I ba kala mi tedam bat tangmar kumta hi kala Pyrthei using ula mensau nek shimpri akti bat nakala bong bala penkit yo u sha hospital kharwei ngot kibri kala shapen ngat kendon ai namar ka jingpen kala jubor shakanyam Islam ya ka wei ka samla bat kila shok kala dat ru ya ka bat ka keme jong ka bat menta baro arngot kidon hapo hospital Kakami jong ketika samla kalai thu baka khun jong ka kaya I bat uwe ubriu bala tip kerteng kumu Rizwan. Kalai thu haki pulit bala penkelan yam jubor ya ka bat haba kayo jingtip syapang kani. Kalalen banyak kendu ya ka khun bat kalayan ya bakla penkelan yam jubor ya ka. Hendrai kala syak syok penban hau Rizwan bat kishpau ngot kiwei bat kibriu. Kipulit kidang twen banyak kem ya kita kibriu. Gini pai mentaj ki Khubor na kaleng ki benta jong ka Pyrthei. Khubor sarkar ka Pakistan kila kam ba argut kila no Balochistan Liberation Army kila kalan yap ha ka jing siat ber kisipai ha ka por ba kila no kila le ban thambor ya kinong China ki ba Pyrthei ya ka project hagwadar kat ba ka Balochistan Liberation Army kala kam ba kidan sangut kinong China ki balayam khandai ngut kisipai Pakistan ba kidan argut kid khot jongka ki bala kalan yap ha ka jing sian kila no Balochistan Liberation Army ki persya ya ka jing Pyrthei ka China ya ka project hagwadar bat kiloong ba ka ni ka project kam a jing mentoy AA ya international shwa ba ka India kan rakhe ya ka sngi la luit ka ba nyau phun riu ka temple jong ki Hindu ha Canada kala sha pinjat pinpra bala suba ba de ki nong Krishan jong ka Khalistan ki bala le ya ka ni ka kam lalap iki poster ki badan ya ka dur jong nong yalam ka Khalistan u Hardip Singh Nijar ya ka balata hakan ro jong ka Lakshmi Narayan Mandir ka badan hasuri lalap ru ya ki jing tho ki bala tho hakan ro bandawa ya ka sarkar Canada bakan tokit ya ka jingdon khti ki nong India ban penyap yang Nijar Kamen shwa ki nong Krishan jong ka Khalistan ki la berngem ban penyap ya ki nong India ki basyong ki basa ha Canada kum kadak ka jing penhiar kapun halor ka jing yam jong Nijar Kileno Islamic State kira senrik kuli ya ka bos basyong ki sipai Syria katba ki dang don halinti kajingja brio mentana kate kajingja kala kiu shakalai pulaingun ki sipai ki basyong hapo ka bos ki dang yarwai sngau bha katba ki dang don halinti hendrai kensan kileno kila hiar thmai ki bat bun ngut kila kelon yap hasyan hadu mentaru ki dang don ki sipai ki dang ja rangai harish yap katba kileno pat kila phetkran na kate kachaka ka sarkar bashipor jong ka Afghanistan kala penbena baka khatsan trik Nailar ka dikasngi jong ka jingjom namar badai hakani kasngi bakila yo ban kurup ya kanong ba Kabul ki khen baka khatsan trik Nailar ka dikasngi bakinong Afghanistan hapo ka jingalam jong ka Islamic Emirate kala job thma persya ya ka US bad ki parlok jong ka la penbena baka khatsan trik kan dikasngi shuti habarok ka wekeri ka US bad ka NATO kala mi no Afghanistan haka khatsan trik Nailar ar hajar arpuwei hadin ba ka Taliban kala yo ban kurup ya ka Afghanistan
Kalami ke jingya kop yasho hapdeng CEO jong Tesla ubadei rutra jong Twitter u Elon Musk bad utra jong Facebook u Mark Zuckerberg. Umas ulakop ba unlet cheying jong Zuckerberg hapalo alto bad unya show bad u. Hendrei Zuckerberg ula ong balada u kwa shisha banyakun MMA bad u ula dei bad shahikai shwa bad sa aiktin anda las ngaubiang. Namar bau Elon Musk ula kop palat ya umang ula ong ba lada u kwa banyakun shisha ula dei ban bu tarik no. Umang ubaladan mentan lai kunai senem karta. Ubala yo blue belt haga jingakun jiu-jitsu bat kata kemak siar bat tak rupa ru haki lumpung yelek ka per. Kinong let nang wan ki basong haka lingsun jong American Airlines kila kendir kat la kat yai. Hadian baka lingsun kila hiar kensan katsan hajar put tang hapo lai minen. Kani kalingsun kadai ka bami na Charlotte na North Carolina ban let sha Gainesville sha Florida. Kala sma ka jing sma ka ba ingkong bat ka jing sawa ka ba jam hakapor baka lingsun ka hiar shapo. Kumta ki brio ki badan shapo ki hab an ring mesim da ka oksigen ka bala pen kre lepa hapo lingsun. Khubor penya jong ka lingsun kila pan ma halo kani ka jingja bat kila ong ba hab an le kumtai namar ba ka don ka jing thut bala da kim le kumtai kan bu jingma ya ki brio ki badan hapo. Tikito kilong ki Khubor hakimat kimat nantakas ni. Kublai.